Hey paralok. Good morning. Katne. Dang kurti diam ki. 3 baje ki katne. 3 baje kurti katne mai. Dang thiah chapro. Dang binyam u Felix de ho, ole, ole, ole. Ole Felix. Dang 2 baje kynjat thiah o. Dang han phu hun sloh ha. Posni ka ma phu chu hiah kite. Katne kiah ki 6ta, kiah ki 3 baje wan wan suskia posni. Phu thaw thiah. De ñiaw ruriu hynñiew chu sloh cha madan saw kyrkieh isi i. Dang thiah chapro dang 3 baje katne paralok te sni ba phuah te ki ho thiah. Ai te ngule te le ma. Ngule da kai. Felix reng. Ïoh man mudiu. Te hek chubi. Tun. Shi ngam sang nang kurti. Sa nya dang syn thiah. Pukot thiah te. Oh Felix wan ma. Eh Felix. Hei. Reng. Ngulu kyntiong ma. Hei. Reng. Ahai. Ong hai. Ong good morning. Ong ken. Ong non toi toi ma. Bala ka jacket u mia. U mia kate tang ka a ben ka. Hei, mandi ne. Sa te ka si sa te ko ko. Wan. Mandi ne. Ma kane ka, ma kane ka. Ma kane ka. Ma kane ka, ma ka tun, ma ka tun. Mandi ne, ma ïoh di tun thu ku si. Eh, mandi ne, ma kane. Sa. Sa ha. Haki lelet, phrieh lelet. Sa ha kyrkieh isi i. La ahun paralok. Chitom sang di te chu thiah. Oh. Oh, wei. Sylgoh, sylgoh am chilio hunya. Abi thiaw sylgoh, sylgoh po. Sidi, sidi da kynchiet, sidi, sidi da kynchiet. Ba ka noh dia sang. Felix. Kata, kata noh dia. Ngule toi, toi bura. Eh, toi, toi bura. Tiong, tiong. Thu si. Eh, mani ne, mani ne, mani ne. Mani. Eh, ma aku. Mani ne. Kat denar chukap pathan kat ne. Man niu don sakana. Tengam dia mo chenang nang thiah chupro phuah te ki ho tang ki mi bo. Phuah te ki ho thiah dang ïa thiah chupro. Tun te mo paralok. Bye bye. Have a nice day.